Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ki samla jong ka shnong Lapangap, kaba hap hapoh ka Nartiang constituency, hynne ka sngi ka 20 tarik u Nailur, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingbym biang ki lynti syngkien, khamtam ka surok bad ruh ka jingbym don ki lad ai jingsumar lyngba ki sub center. Ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor hynne ka sngi hapoh ka jinglam khmat jong u samla Augustin Timung, la ïathuh ba la palat spah snem mynta ïa ka surok ha ka shnong Lapangap la shu ïeh beiñ bad ym don mano mano ruh ki ban peit lem ïa ka jingeh kiba ki nongshong shnong ki ïakynduh. La ong ruh ba haduh mynta ki paidbah nongshong shnong ki hap ban ïaid lyngba ka surok khyndew bad ki paidbah ki ïakynduh jingeh haba pang ba shitom namar ka jingbym don ki sub center bad ka jingbym don ka surok, kaba la wanrah ruh ïa ki jingjia kiba sngewsih ïa ki nongshong shnong bad don na pdeng kiba pang ba shitom ki khlad noh tang shiteng lynti. Kumta na ka liang kine ki samla ki la kyrpad ïa ka sorkar jylla, khamtam ïa ki nongmihkhmat ba kin peit lem ïa ka khia ka shon jong ki paidbah bad kyrpad ruh ba kin pynurlong ïa kaei kaba ki la kular sha ki paidbah ha shuwa ki election. I wan i shakhmat ïong phi wow pynsñiaw ïa ite waroh. Te mynta leh ki jingjia ïong i, neidaw ïong ni u surok ymtoh dei wa kei. Wat lada um ïe u ei ïa surok leh, hei jingskhiat toh u ei tang kat ki jingkeiñ i, ki jingkeiñ ku ba toh ïoh lait ïa hei por chlai um. Hei por chlai um, ym ïoh ki bru wow lait khaïi la bteng, khamtam u ïoh brai duk tam ïa kiwa kjut. Haduh kat shini, kat kini ki sngi, kiwa katni leh ym ïoh ïa ni u surok. Da lai lynti i sha ki department bapher bapher, sha PWD, sha PHE, sha tu shini, kat shu lai leh. Wat ha PWD than sñiawsih u ong wa tang census leh ym pu em. Jingjia ha kat kane te mut buh ki jingkyrpad wa ïa ki bor sorkar ki bapher bapher man ïoh pait khmat ki sha i.